Check. Hani por. Aqua banai. Jingkai spang. Yes. Kubor ni por day. Kumno Jisu batai. Iga testament barim. Kumno Jisu bat ki apostol upol bat ki apostol baroh ki batai spang testament barim. Hagbe bagi tin habagi pule testament barim kai bagi yo I bat ki batai kumno ye ka. Kata ada kubor. Habo Jisu ya keleng udah hikai open kia ubek so uyelap umdon testament bat thymmai udon tang ye testament barim upol ro kumjo habo lek keleng ki jaka lagade hayi mane lagade po lagade sigi jaka yo lagade sigi jaka pai ba ne gno no jaka bole o khlem don o khlem ra testament bat thymmai na marum don testament bat thymmai do upol kabaki don hagdo por gade testament barim kumno ki pule testament barim but kumno ki batai ka but pinlap baga testament bat thymmai kade ke jingyalap ye ke testament barim ke testament bat thymmai kade ke jingyalap ke testament bat thymmai kade ka jingbatai ke jing hikai shapang ke testament barim ke testament bat thymmai ke shong ha ke testament ke nongrim jong ke testament bat thymmai kade ke testament barim ladalah weng ke testament barim ke testament bat thymmai kamdon nongrim ban yeng kan kelem no kan urno kan tua no kamdon mdon nongrim te kumta ka testament bat thymmai kade ka nongrim oh la ka shong ka nongrim jong ka testament bat thymmai kade ka testament barim baga testament bat thymmai hi baroh gawe kade ka jingbatai ya ka testament barim ngidai ban batai ya ka testament barim kumba ki batai ngidai ban batai ka testament barim kumba ki batai ngidai ban habangi pule ka testament barim habangi pule ya ka kitab sang ngidai ban yo I kumba Jisu yo I ngidai ban yo I kumba Paul kumba apostol ki yo I kenapa nginom batai bakla ke Bible ngilai direct ngin nyepek kumno haka gospel jong Lukas long barusa hadin bo Jisu mi pat nagi bayap uyat lenti baru kunduk yaki arngot ki senran kini kimdai gitu senran kimdai gitu khatwe ngot namar ngau khatwe ngot namar Judas la ya lupa kimdai gitu khatwe kini gede ki wei pat ki senran Jisu ki senran Jisu mdai tangkat arngot ki don sibor senran Jisu kini ki arngot ki dai arngot na kita ki bon Jisu ya lenti de mi pat bat ki keren bat ki banyau ya ki barang dang sudap jaman kani Jisu ukli ki ong pi keren chpang ki ba ki ong chpang Jisu nong Nazareth yo wa kumno ki jiu kila penyap manah kane manato sngi bat ngi jingshang ngi mut ba dai mo u ban suspa ya ki Israel ngi dai ngi dang mut mo u tau ban penyopat ya ki himah Israel pleng ki jiu ki shimba ki penyap yo de ba stenes ha din pna bat ki penyap yo sanar pna yo bat ki benyau bat jus bat pitip ki ong Jisu yang dai tang memehi tarai ubom bena ke ga baja mana kani haga nomba Jerusalem so Jisu ong spang ki ong spang Jisu bom tata but ketkot war pesan ke ong Jisu ong ki ki babe bat ke bakhya ga donot ban nget ye ki ba ki nong itholpa ki da kren upashi ki baru om ki babe
bat ke bakhya ka donot ban nge ye ki ki ba ki noi tholpa ki da kren ke gibe ki be ki dei ki bom sutho ye ke ba ki noi tholpa ki kren chpangai khorar honreu hatu kamde yo Chris ki ongum ni ki noi tholpa ki ong ka de yo Chris hatu kamde yo Chris bun shashi tom ni gine ke hadin kata on sa rung se ke buram jong Teula sedang arpunya, teula sedang no Moses bat nagi noi tul pa baroh, udah batai shiki, udah batai yeki, hagi jing tok baroh, ki bekeren Jepang jong, hagi jing tok baroh, ki jing tok baroh ki bekeren Jepang jong, olah banga hagi ki jing tok baroh, ki jing tok baroh ki bekeren Jepang jong Jisu, ki bekeren Jepang Ukris. Kumno ki noi tul pa ki kren Jepang Ukris. Kot arhum ri gede jubab. Bakadei yo Ukris ban yapshwa hadin kata anrung shi ke burong. Kai ke begini ki senran Kim yo i. Ke ba Kim yo i gede ke bakadei Ukris ban yap hadin kata anrung shi ke burong. Kai bagi juperkat Jepang Ukris, ke bagi juperkat gede ba Ukris sundai ban yap. But habagi pule ye ki jingtho jong ki noi tholpa ke kitab lokum ga noi tholpa Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel, Zephaniah, Zechariah, but Joel, Amos, Nahum, Habakkuk, Micah, Jonah, kine ki noi tholpa baroh habaki pule kine kai baki yoi gede ki yo i de kumwe kim yo i bau baki kran Jepang Ukris ka baki yo i gede ka wai pat gor kom yo i ka bom dei kumu Jisu ko khubor janga gede ni habo Jisu bat ki apostol ki pule ke testament berim ki yo i kumno habo Jisu pule ke testament berim u pule yo Moses u pule ye ki no tolpa bat u pule ye kitab sam u yo i ba kine baroh ki kran Jepang jong Kikran Jepang Ukris kumno bakadei u banyap hadin kata unrung syaka burong kata kadei kabakino tul pagi kren bat uji song kumne api gibe baki bakhya ka donot ban ngai so ke gi bakhya donot ke bakhya donot bat ki be ki dei gitu ki bom yo i bakino tul pagi kren Jepang Jisu ba u Moses kren Jepang jong Jisu baga kitab sang kren Jepang jong Jisu kita ide gibe ladapi pule Bible ladapi chicken ladapi pule ke testament berim bat pilap ke ba pide ben le bat pi kumno Samson de bri bon ta nata kumno Abraham de ba kumno wat u i lu jong kon ju rei u lo klo ban do lu jong kon ju bat u klo ban do kon ju te namar kata u ai te u len ye de bat na ta da yo jingker khu ngiro ide balong kumu Abraham ngide balong kumu David u David wala de khna u bedang khna Hei, upulut ke pot, uwat ke kemar utrai. Bat kum tau, belai lo kentiu. Seini o ngirok ngidai ban lo kum debet. Pimlap igini ke jingbatai haga. Pimlap igini ye wakum gini guru kom jingbatai haga testament bertemai. Namar ga testament bertemai gede ke jingbatai ye testament berim. Hello. Habo Jisu wan pe Jisu wan Ukraine ki Farsi. Bala Ukraine ni Farsi. Ukraine ni Farsi haga gospel jong Matius haga no bakhat lai ki senran ki kli Jisu ki om bale mikran ho paj ba daga Farsi bar Jisu om kran ki Farsi namar ki don ki khmat ban pej tamba kim yo i ki don ki skor ban singo tamba kim ki ban skap tamba kim singo tho bat kat khot ka ba lai busa no bakhat lai ka ba busa kine ke ro bu Jisu kran ki paj ba agi Farsi ba klem Farsi jukran ki kenabon pendet be ke bon notol paul kren ngan ang ye shintura hagi Farsi bat ngan power ye ki bala bore nado mandang long ka perthai ma ki kliyo Jisu khot bishpo ki am bale mikran Farsi yu paj ba Jisu namar sham la a he ki
banti ya ke jimayan juga himau play rela ai ka happy ki sendran jenga nak ta ra ngajit pi ba pintip ya ke jimayan juga hima ki benen har re ki om sham la ai ki don ki khmat ban pet ki don ki skor ban sngap tambah kim so tho tambah kim yo i ban pendet ya ke bo isian on thol pa do ong ki don ki khot ba khat sa ki don ki skor daga ba sngau daga ba sngap kin sngap tambah kim shampang kim so tho daga ba yos daga ba sngap kin sngap tambah kim shampang daga ba pek kin yak pek re kim shampang ek na ba do no juni pai ba kala khia bagi skor jengki kala kelut bagi khmat jengki kala set yo bangan wan bat bangan play khmat jengki bat bangan play ki shampang jengki yo bangan wan pan kala ki bat bangan yo pan khia iki thot khat nyon da shi sha ma pi shibon ki no thol pa ba ki bri bohok haga testament brim ki de kwa bon yo i ki ne ki ba pi yo i hare kim yo i suk khmat jong pi ki ba yo i mata habo Jisu pule ke testament brim u yo i ba ki kran chapang jong u ki kran chapang u tau Chris ba kumno ka de yu ban sha shi tom shwa bat ka de yu bon yap hadin ka ta ru shi ke borom baru Jisu wan baru itu de ba u su tho utip ba u de Chris utip ke de ba u Chris baru ong ka khmat suk ka khmat jong pi ba yo i manta na war shibon ki no thol pa haga testament brim ba ki bri ba ho haga testament brim kumu Jonah kumu David kumu Abraham kini ki bri ba ho haga testament brim ki kwa ban yo i ya ka e ba ki sendram ki i re kim yo i baru Jisu ong suk ka khmat jong pi ka ba yo i na marki ki kwa ban yo i ka e ba pi yo i manta hare kim yo i na kata ka daw na mar ka jing e do no na mar ka jing khia ka do no jong bri na kata ka daw Jisu kren nagi parshi lalu kren direct ki no me so tha kadon ka por bo kren direct wong to ba me do jing au di islam jing adon ki jimbom jikot ukren gini bat ka bible ko ngi pet do baru peta wong ka do jing ka de pin shungai anga Moses soal kita ke mana sisha hagari khla hore piti unde Moses de kupa jang ba ai kita ke mana par ki bri kim so tha ka ek bo Jisu kren namar ka do no jigi khya namar ki khmat jigi ke berye namar ki skor jigi ke kelot daga bos yosno ublay kwa ji shaban bure ublay kwa ban bure ye jing start jo kwa ban penlong mayan ye ga jing start jo kare namar ka jing khya ga do no jombre kare namar ka do no barben jombre barawa Jisu po about Jisu ye kren magni ke sendran kim tip tip na about Jisu kren u ye to iki ngan pure kam shuru katkot ka ba la sabusaw te ul ong hagi sendran kini long kita ki kini de bokran ji sendran baroh kini ki kitin ye bangala dap kren shapi man banganang don lembat pi ba kini ki shisha de bon pendem ya kita ke balato haga hukum Moses bar kinoi tulpa bar haga Psalms shapang jonga Jisu ji sha ula de kren hashabun ya ukren ye kine ki tang ba kim su tho wang hima blai galong kum usumbai terso kumu sumbai terso uba walau berit Andre nda ukelalong jingtung uhe ta do be simben kila wan song re tingen ha kitnat joneu terso nangta kehima blai galong kum kentai ga ba ka ja ga we ga pisa suka jeng ka ba ka nyap ka sar ye ga ying jeng ka ta do bakan lap ye ga ta kehima blai galong kum briu ba ai ga jing khawan ta kon jo kehima blai galong kum briu bodon ye ga we ga kper ba u khot ige nok tre jo u bakin wan bani tre lang kha jo kahima blai kalong kum wei briu u bati haga khande baru lap yo malanai baru le ban deno ga jing don ji em ju baro baru le ban thit ga jaka namaru thit bodo na malana hangta kahima blai kalong
kum ubri budan cispat lagi lambrot kawai kerja baru kita kena lewat Ukraine ni kena ke dengan Parsi sudah balik Ukraine dengan Parsi Jisu lo jawab orang keren lagi Parsi namar kini ke dono jeng kini beri kelar ben kim so tha but habau Jisu lo mipat lagi bayap keren baru orang zisai kini ke baroh ngala dep keren happy tama pimya sungoto pimya champang Bagi Bible ko ang Jisu, ulo kren ki ong ngala dep kren ni ke baroh, spi ke bala to hukum Moses kemut ke hukum Moses ki prophet ki notul pa bad ke kitab sam ki kren chapang jong Chris. Ba kumno ka dai uban ya. Hadin kita ru shaga buram hane hadin kita sumi pa. Ko sabusan. Ti ulo play ki jing champang jong ki bakin snoto ye ki jing tho. Hello. Ti ulo play ki jing champang jong ki kena bakin snoto ya ke jing tho ke jing tho me Bible ke jing tho ka dai ke testament barim na do Genesis hado Malaki kena uji ko Bible Jisu la play wang ya ke jing so tho je ki kena ba ken champang ya ke jing tho ke ba kim champang ke jing tho ka ba kim champang ke jing tho ka dai gani ba ka dai yu Chris bon yap shwa hade ngata on ru je ke burang Tkot sapunnya, tkot sapun real. Ban wong lagi, ba kum balatho, ba kadeyu Chris ban syashitom, hadin kata unsami pat hagas ni belai. Kemudian Moses ki kitab sam, bat ki kitab jeng ginong tulpa, baroh ki kren Jepang, ba kadeyu Chris ban yap, hadin kata unrung shi keburong. Nah kenapa mana Jisu batai ke testament berim? Kaya ke Jisu batai ke testament berim gede ba baroh kini ke testament baroh kini ke jingtho ha ke testament berim Moses ke kitab sambat kinong tulpa ki kren Jepang ju ba kadai ukres ban yap sho hadin kita unsami pat ha ke bala gesni sapunyo bat ba ya ka jingkala bomod bat ka jima bi pop dai ban yala ba ke gerteng ju shagi kenjaban ru baroh Mai. So kumno ke khobor jangan lagi ni. Kumno Jisu interpret. Kumno Jisu batai ke testament berim. Lada ke jingbatai jangi ke testament berim. Kalong ni deh panlong kamu Samson, kamu Jonah, kamu Jephthah, kamu Gideon, ni deh panlong kamu ke Rebecca, kamu Ishak, kamu Abraham, kamu Jacob, ni deh panlong ta, ni deh panlong kamu ke bla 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 bla. Kumu Noah da kibri ba Yasha kibri bla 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 Pimlap haga testament ba thymmai ya kum gine ki judging batai kine ki jingbatai ki ba kum gine bang ni dai ban long kumu David ni dai ban shashing it ni dai ban mai kine baroh kine ki kirukom yelam de ki start brio Kumno Paul uyalap uyalap yo Chris ke testament baroh ke testament thymmai baroh ke dai ke jingbatai ke testament berim pidaban yok kem kumne lem kumta ke jing yalap jingi ke dai be kumno ngan ka no tli gi poin ngan kren ke ni ke sgi blai ke banwan ngan pet ye ke jinglong jeng kibri kumno kilong so ngan thok poin ke nongkong de ke ta poin ba ara de ke ta poin ba lai kam don poin ha ke testament thymmai kumno pol ju thok poin Jisu ju thok poin ban kren ju kren de ki poin ju kren ki apostol kim ju kren poin ka bagi apostol ki le ka ba pol le bar ka ba Jisu le ke de ba interpret ki batai ke testament berim bat baroh ke jing thok jong pol ha ke testament thymmai ke de ke jing batai ke testament berim Mai, ladang Ngim yoi kini ngide gibe. Ladang Ngim yoi kini ngide gi matla ke dono jingi khia. Kumno Paul ubatai yo Moses. Ke khot ke bar boar. Kene de ke jing yeng, kene de ke jing yeng bat ke jing sai da jong Paul yalade hakmat jongs Agrippa namar usha mudu ya ki jiu. Bat ki kwa ban penyap yo.
baru Paul ong ngaklem keren kawai pat ko kubor ko persya na ke jinge jingi ong ngakren ya ke ba Moses Ukraine ngakren ya ke bagi nong thor pa gi kren thor arbo ar bat ngala yo ke jingi sne no blay bat ngala yaisa hado kani Ukraine show hakman upai ba hakman jo Agripa bat ngada saki shaki ba crowd bat kibaret ngam ong ye ke kawai pat ka bagi nong thol pa bar Moses kim ong ngakhlem ong ye ke wa ki nong thol pa kim ong ngakhlem ong ye ke bo Moses ong nga ong ye ke ba ki hi ki ong nga ong ye ke bo Moses hu ong nga ong ye bagi nong thol pa ki ong kumno ki ong thot ar pulai bakadayo Chris bon sha shitom shwa hadin kata unsa mi pat na ke bayam bad on pani ke jin shai shiki briu bat shiki gentle baroh kumno Paul batai Moses uklembong pide ban manra yo belang pide ban kenya gaji kenya do belang nama tagi pop pide ban celebrate pide ban lekmen pide ban rakhe keniam gaji lai kabade ka kaniam jong pu baklam thia pide ban rakhe ya kaniam jong ka tabernacle jong ka ying trap pide ban rakhe lene sukot pide ban rakhe ya ka niam jong ka jimput turoi pide ban rakhe pide ban rakhe ka niam jong ka jiknya gaji pen yusuk ma pide ban sumar ye sing soboton pide ban bla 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 kiklem ong yigini ke pimla ba testament berim apa teman pimla ba jing tho jong Paul pimla ba jing hikai jong Jisu pimla ba jing hikai jong di apostol baroh baki ya lap kum mangi lap mangi menta sini kumno ki ya lap siapang Moses kumno ki lap siapang haba Moses kemudian Genesis ke kitab Genesis ke Exodus ke Leviticus ke jingkain ba Deuteronomy kini dei haba ka ba ko Moses kemudian ke thau ye kini ki santli ki jingtho santli ki kitab bad ke Bible ko ong bag ye ke bala tho hukum Moses bar ki nong tho bar kitab sam haba ngi pule ki kitab sam ya iu haba ngi pule ki kitab sam tip ngi yo i ke ngam tip ngi i ba kumno ngi deban long kumu debit kumno ngi deban nam tam ta ngambong ba long pop ban batai ngambong ba hare ngakwa ngin nginom im haki nginom dei banesa haki parshi ngi deban ya chalandet jongi parshi namar upolum jukren parshi ki apostol kim jukren parshi kabat kay bo Jisu kren gede ba kay bo Jisu kren gede bale ukren parsi namar ka jing ero mo kebriu namar bo Jisu umpat syam yap ba umpat syam no mi pat na kata daw hapan kren ni kebriu de parsi kenapa kini oh so bang de so tenat de tambah kimia pay shabu Jisu yap o kren hagaway naki Ukraine hagaway ka haga gospel jong uyones kolom bakan re kot bakat ar bakat lai ka ong Jisu ong ni ngadon shibo ne e ban ong e pitang ba phimla ban sha ki manta pitip balai kimla ban sha ki senran Ukraine senran balai ki senran kimla ban sha ye ke bo Jisu Ukraine haga por hashabon ya namar ka dono jigi kya namar ka dono jigi karben de ka jimbam nge namar ki skor jeng ki kelot namar ka jingbo namar ka jing tho ki kampat pe na tarau ki dom chipon nge bo Jisu mo ban ong tamba umla ban ong ngan pule biang ngadon shibone e ban ong ipi hare pimla ban sha ki manta hare andala wan mansim ke jisha mo u ni lama pi shi ke jing sha baroh namar unom kren sha pang yelade hare ke bo yos no ye gata un kren bat un pen ijepi ye kita ke bansawan kemudian yo gini na bon so pendon boromnya kemudian yo gini ndalawan mesin bekoj kren Jepang kejiwan mesin bekoj haga sengi ke kren Jepang kejiwan mesin bekoj haga
haga sing Pentecost. Ke sing Pentecost kam dai sing wan musim bekoi. Ke sing Pentecost ke ka niam jong gijiu baki rakhe chisin Jerusalem. Hadin jong hadin baki rakhe ya ka niam jong kupu bakran thia. Sanpos ni hadin kira ke gani ga niam ke bagerteng ke Pentecost. Ka jarang khat bau musim wan haga ta ka sing bagi rakhe ke Pentecost na kata ra ngimut ba ke si Pentecost ke si wan musim bekoi. No. Ke si Pentecost ke niam jong gijiu. But Jisu ngadon sipon ke banong pitang ba pibla ban sha ke manta re na lawan musim bekoi musim jong ke jing shisha. Uta unila me pi ke jing shisha baroh. Ma uta unila me pi ke jing shisha baroh. Ke kita ke jing shisha baroh. Kamut ba dalawan musim bekoi manta but manta man ke sing wan musim bekoi unila me ngi ke jing shisha bat un hikai ngi habangi dua habangi kran thle habangi batai ke thle na ta musim bekoi ilam no kam tho ya kata ga kran Jepang ka jingwan jong musim bekoi ke kran Jepang ka jimi pat jong kres na ke bayap but babul kam unila me pi ke jing shisha baroh ke jing shisha ke kita ka jing shisha baroh ka jing shisha baroh ka ba musim bekoi unyalam kadai ke jing mi pat jong kres ka jing yap jo ba ka jing mi pat jo kumno ba kadai kres man yap sha ding no dang so mi pat but ka e ka ba ja ka jing mi pat jo ka e ka ba ja ha ba bri ngai shapang kres ba kadai ban yap ding ka jing mi ba mi pat kren Jepang ubri ba thymmai uba yo ka jing kapat no play ka kren Jepang kita ge ke ka jing shisha baroh kadai ka jing penpau ka bawan hau kres Jisu but baroh ka jing penpau baroh ka jing penpau ka bawan dau kres haga jimi pat jo la record haga testament bathmai la record haga shithi jong ki apostol but ki shithi jong ki apostol kidai ka jing shisha baroh. Hello ke kita ka jing shisha baroh ka jing shisha baroh kadai ka jing penpau ka baja ha ka jing yap ka jimi paru kres but haga dono jong bri bla khatmai do blai hadin bau ngai yo kres pun mi pat na ke baya kata ka jing shisha baroh but ya kata ka jing shisha baroh la bo jing tho ya ka jing penpau shapang kres da upol but de ke apostol baroh hagi shithi jengki na kata da shithi kadai ka jing penpau ka shithi kadai ka jing shisha baroh ya ka bala sham hau kres hagi jing ya ba ka jing mi pat jong kamut ba man ke si kan sawan ke jing penpau man ke si kan wan ke jing shisha ke ban so penpau no ya ke jing shisha baroh la da tho ha ka testament bathmai ke testament bathmai kadai ke interpretation kadai ke jing batai ke testament barim ma kadang gawe ka jingbatai ka ba nishat snow bagata gadai shapang haga gospel jong amen ka shithi jong Paul ka banongkong ka shithi Paul manongkong oh sorry ka ba ar ka khot ba khandai kumla tho shithi banongkong Paul shiginong korin ka ba ar ka khot ba khandai kumla tho ka khmat kamchum yo i hey la tho e ka ta ka khmat kamchum yo i ka skor kamchum yo snow haga kitab Isaiah okay kitab Isaiah rubusa kumla tho ka khmat kamchum yo i ka skor kamchum la yo snow la ne kamchum rung shi ka do no jong bre kilong ki ki ba ble la pan krek na ta do be i ju habangi pule ke ne ye ga ne ga khot tang shi khot ni mot oh hanna don ki ba ble la pan krek na ma ta ki be i ju te ublay un sa penpau ya ki tang ladang i ju ladang ngim i ju ublay un penpau ya ki ngi pule shi khot bat ngi batai ke ne khot ngi ong don ki khmat jong pi ki pat jo i ngi don sipon ke bang ngim pat jo i don sipon ke bang ngim pat tip ki skor jing ki pat jo sngo ki bo bleu pen krek mentah nam tai to be i ju tang lada phila ban i ju blay tang lada phila ban doai tele phila ban da tune show blay kana bon sa penpau no. Pule ya ga konteks bro gue pule ya ga nadol no man ko nadol no ba pule kene ter ke kita gi bo bel pen krek na mata jong kita be iju kam thau ya gi kristan ki ba mata ka thau ya gi to ki ya gi ba hok ga testament ga ba kabarim
Kita ke bi jo boleh tes hoi mentak ngiro ngi deh kita ke bi jo boleh ngiro ngi hari ke kontes kam tho ka tho na bata ki to ki briu ki bampat yo ki bagi skor ki kya ga kmat jo ki kampat yo ki to ki briu ki baga dono jo ki kya hari ki jo boleh sapa bat na marba menta ba kane kala ja ngira ke lalong mangi kita bi jo boleh kene gede ke jika ke bejrong ngan hapan pule ke tes ye na ka shithi jong hebrew batai pe gine ke saba ngad kot ba khanda ko don kita ke khmat kam shum ye i skor kam shum sngo kilong ke bo blo pon krem ta jongi te ngimut namani pule to kot shit kot na tangi bet kot oh don ke bo blo bore ta jongi ke kot ba shi pe de ke juba kot ba shi pe ko henrai ublei ula pen pau ye ki shengi da umense umensim ayu umensim jong ke jisha hari mentau boleh pun pau ki shengi do mensim nambau mensim wat aka baroh ho kita ke aka bejliu jong bleng ke kita ke bejliu jong bleng pule na do kolong ba ar khot na kong ter hado khot ba khandai kita ke jing start bore na bom jukot ke de khot ke banyo ngakran ke jing maya ngakran ke jing start jong bleng ha ke jing mayan ya ka bolo bore ya ke jing start ke bolo bore ya ka ba ublei lo krek khnang halo ya ke bolo blei ula bo khnang haswa jong kia naga penta ke burom jong ya ke ba kisem jong ne ke perthe kimtip namara la kim jindel tip ya kata ke jing start ke bolo bore kinom jindel sa rapna yo tra ke burom kemariyo kemugane ke don ke jing start ke bolo bore ka ya bolo lekno pule himapi khot banyo ko upol ongawan man yala be kata ke jing start jong bleh ke jing mayan kabalong ke jing start kalong ke jing start ke bolo bore ya ka ba ubro lo bo khnang ha ki ya bolo lekno so ke kata ke jing ke kata ke bore ke jing start jong bleh meno kare aka ya bolo lekno ke kata ya bolo lekno ka thoi ke testament barim so ke jing start bleh ke jing start ke jing mayan ha ka testament barim siapa ye ke jing start bleh la bure ha ka ya bolo lekno ha ka testament barim bale la bure ka ublem kwawan bure ka kare na ka do no jong ki bru na ka do no jong ki bru ka kya daga basuto kare na ka khmat jong ki bru na ka khmat jong ki bru ka bari gidang khmat ba peta ba kim yo igidang skor suto ba kim suto kare na kine kaya bari kare ka jing start bala kare ka jing start jong bleh baga babol kong what is aim jong ne perthe kim tip upilat tip uherat tip usoitan tip chapang ka jing start jong bleh namar la kim jindal tip la ki jiu kim tip chapang ka jing start la kim jindal tip kinom sa nar pra yo tra jong ke burom khot ba khanda ko namar kata kumbala tho kumbala tho ka de ke jingbatai khot ka banyo ba ka pra kumbala tho kumno ka khmat kam shom ye skor kam shom yo so kam shom rung ka dono jong briu ha ka testament barim ki khmat jong briu ka skor jong briu ka testament barim kim shom yo so na ta da kran ni parshi na ka ta da ka kitab sam na thoi ka ki parshi undan ba su tho ba ki pule ka testament barim ha pule moses ba pule kitab sama bu pule ki prophet undan su tho e ka na bale na ka dono ji ki khara ba yo so na ka ta da la bure yaki kilong ki eke bo blelo ula penkre na mata ki to bi iju ki samran na bi iju abraham da bi iju noah da bi iju reka re na ki isaiah da bore jeremiah da bi iju ble reka re na ki baru Jisu wan ong sup ka khmat jepi ka bi yo menta na mar menta kam re sho wong ye samran ju baru ong henry menta thot ba chpo ong henry menta la pen pau ye ki shingi saba kamre hangi kamre show kita ke bo bule ula bure kita ke bo bule pun krek skor jingi kampar yo so khamat jingi kampar yo i ke kita ga tho ye ke jing start jong bule ka bala ri ha ka ya bala le no hare menta upol bata hare menta la pen pau ye ke jing start na ka ta ba khot ba chpo kom hare menta la pen pau ya ka shingi la pen pau ya ki kene King James Bible ka on la pen pau ya ki kene kten ki kede ka dak pershing kemud kamdon ka original Bible so la pen pau ki ni depan itu ki ni depan ongka hare menta la pen pau ya ka jing start
kabala re hakaya wala lek no ka khmat kam sham i skor kam pat sham yo sno unde manta tara don ki ege bo blete hap ngan ham aduan ngan wari khman blek kana bon pen paw nga bat kan wan gajim pen paw na ta da ngan sa ngayo gajim pen paw bat ngwan man yelap no ka khmat kam sham yo i skor kam sham yo sno ga thau ye ga testament ye ki bru ka khmat ha ga testament brim ka skor jong ga testament brim ka ba ga do no jeki kam rung ga do no jeki chapang ngane ga jing start chong blek thot ba shpo ko hare manta la pen paw ya ka shangi hallelujah manta ke jing start jong blay kam sham re sho u blay long sho ba mayan manta kam de ke jing start blay kam de sho ke ji mayan manta ke jing start blay ke de ke bra pan pa bat ni yo i ka baru blay long blay ba mayan la bi pule ke ne ke baroh sharum ko on kum ne na baru manse mo wat ye ke baroh the spirit searcheth all things ya the deep things of God kita ke egi bajilu jong blay ke kita bajilu jong blay mde mentau blay don chipon ke don no ju mentah te namar ngide ban wari khna mon pan pau ki no kita gi ege bajilu jong blay ke de jing start jong blay ka bal re ha ga ya ka bal lek no ka ta ga ege bajilu my goodness ka jilu mde namar bo blay u jilu mde namar bo blay bure ka ga bajilu no ka jilu namar ka dono jong ubriu ka taban ka lungkot palat ka dono jong karben palat ka khiara ba sungo bat sham phai ne ke bar Jisu ong don shibon ke bang ngamut badong pi tamba phimla ban sha ki henre nda ba mansim jong jing shawan ma u un batai pi jing sha baro u mansim ulawan em u mansim jing sha hoi lawan ke kam ju kalong ba un pan pau ba un batai ye ke jing sha baro mai am pule bian hare andal waru taw mansim jong ke jing sha un yalam mi pi ke jing sha baro ke kam jong taw mansim jong ke jing sha ka kam jo kalong ban yalam yangi sha ke jing sha baro ke jing sha baro ke jing sha baro ka de ke jing start ke bore ha ga yab la le no hare mental pan paw ka shingi bat ka de ke jing start bat ka ne ke jing shisha baro bat namar bo polu tho shithi jong u Petros u Juda kine ki baro ke tho shi jaki bat kine ki jing tho jaki ke de jing tho ke jing batai chapang ke jing start ke bol re ke de ke jing batai chapang ke jing start ke bol re ha ga yaw le no la de ko ban tip u e blay pule ke testament ba thymmai ke de ke jing batai yo blay jong testament barim u blay bure ile de ublay re ile de ublay long ke jing sha ho ke jing dom kam nang satia ublay dom pa vi pe ublay mde ngam yu i ke tai ngam yu i ne tai liang namar kari no ka testament thymmai ke batai ba ublay ulong ke jing sha ho ke jing dom kam nang satia kemot ha pa pe ublay ho blay amnan ke bare de ke dono jong brio ke bare de ke ame ke dom de ke dono jong brio kum kuriat nie be kuriat do sim por ba yeshrai masing ye be kriat bat ngia be thong kriat pitip ke be kriat le kriat kam her upar namar do usim up step haban par ban mare bat ke be ule shu mare da do ni laun nong ibatang khendiat prum ye khle ke tedong baro kalai chedin hagaji berkat jong kriat gemot la mdon shobu yo inga utado kriat ulungkot jimut ke khmat ju ke lungkot ke skor ju kam yo snow ka kamrong ju ke don ju umut bomdan bo yo i mata ka met baroh sebar tangga khle urung jepo ka testament berim ki brio ha ka testament berim baroh kilong kum kriat ha bagi pe yo blay kum ni ki mut bagi yo i blay ba ki batai bo blay no blay ga wan ga jisnu no blay how blay dom ke jingdo mo blay thao ke jingdo mo blay thao blay shim mo blay ai kon jo blay shim ye kon jo long bla ka khui ke kerteng jong trai blay jong jo hallelujah shandalaba ki brio ke testament brim ki don ki khmat ki balangkot kum kriat hare manta bala wan ke jisha manta bala wan ke jinsta bala bore lapan pawe ka manta kam ratio hangi hallelujah kam ratio lada pipule yaga lada pipule ke Ephesus kene ke jing kai ke bajrong tabang chu ong pi ke jing kai bajrong kalong ke balai Ephesus khot ke ba
ngan pule khot balai kumno da kata kaching penpau ulap penpau shanga ya kata ka jingbayan ka bangala tho manshwa bagi kaptu kan ngiftin lada ndah ba